Kynhun Nongmihkhmat Jong Karbi Anglong Autonomous Council lane ka KHASI beralam khmat tu Chief Executive Member Tuliram Ronghang kila Ïakynduh ya UCEM ka KHADC ubah penyat sing CM haka jinga don ringkat lang kiwei pat kidkhot hakasngi pale. Haba Jingren Shakilat Pathai Khubor UCEM ka KHADC ula pentem bakilaya pelio jingmun halor ban penne pensa ya ka jinga dei hapadeng kini ki atli ki district council khamtam hakapaya dei baka jing penne pensa ya ki riti ki dostor jong kini ki atat penriu ula pentip ru bakila yolat banyakren baka Kynhun ka KHAC shapang ka jinga kan at hakichnong khapot bat ka jela Assam si kan yai beteng tak ka jinga strut jingmut kumno ban yo ban ya trailang ka jinga penbet pot he kalong ba ngide ben ailat ya kitu kipai ba ba syong satu bakin penslo syanu kikwa kata de ka nongrem ke baningko